Kata u la dih NPP no la kut. Shu delete noh syndon. Ka wang noh pra. Pat MLA shaniah re ma u la phet te. Ki la i khonswet mo la long dih klim de ho. Kane ka MDC election te trai lah ban rah beit prah phi. Ki dei sa ki sap suda nga dei nga shaniah re. Nga ka ong shaniah ngi ju da lada u ju u trei kam bha ïa ka ïa kaba u la kular ïa paidbah mo. Te mut kata ne kaba ha khmat eh long. Ka roi ka par de ka biang bha bi ka NPP. Ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ha ka channel jong Forefront Media ngi la ïoh ban ïakren ïa ki paidbah jong ka Umsning bad Mawhati constituency hadien ka jingmih noh lai ngut ki MLA na ka Congress ban pynïasoh ïa lade sha ka NPP. Te na kine ki lai ngut don ruh uwei na pdeng jong ki uba dei nangne na Nongstoiñ constituency, ta dei Bah Gabriel Wahlang. Te ha kane ka sngi mynta nga don hangne ha ïew Nongstoiñ, hangne ha sor Nongstoiñ. Ïa ngin ïakynduh ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ kaei kaba ki don ban ong halor ka jingmih seng noh jong u MLA jong ki uba dang shu jop ha kane ka kynti ban pynïasoh ïa lade sha ka NPP. Ka sngewbiang. Da rung Congress, da rung NPP, namar ba briew u mon. Lada kyrshan ka long, lada ym kyrshan ruh ka long, namar ba ngi ngi dei ki ruh pdeng. Ban thep ïano ïano ruh. Ka party NPP de ka biang bi, ka roi ka par de ka biang bha bi ka NPP. Ka NPP ka development de ka biang eh. Em sorkar re ban develop kumba develop ka NPP. Te nalor bo kung leh bha ka party NPP kane ka development Nongstoiñ ka long ri khlaw baroh shi katta sui paidbah nang chi beng. Te phi katno ka ong duh nong mynta ka dei kai ka dei kaba shyrkhei. Te hynrei mynta ong jop, jop paidbah ïa ba ka briar. Wat ba dei join NPP. Baroh san snem ma kane shi pawa ka ong trei saw um pud la. Kata ka long thik kane namar balei dei ba ong ba ka party NPP kam lah ba dei join NPP ka lah te hynrei long ka jabieng ïa u saw shi pawa bad shi kilo ban ïa kheiñ jingkheiñ ha ka development um lah. Dei buh beiñ ïa kata ka long katkum ka ong sha. Te sa peit mynta nan ka sah stad kano stad lai snem shiteng. Ka la wan lut lah da ka election thymmai, kin ap develop lut hynno. Da ïa kren eh kata wa ong re namar u ba heh ka briar ki ong bu dei khonswet ba donkam ban bu un pynriewspah chwa la jong. Ban kynchew kyndiap namar ki roi ki kynmen wa ki duk ki mlung wan da. Namar ka buit ka sap ka jabieng bad saw te. Niap re. Ym wah. Ym wah. Ka buit ka sap. Briew u don la ka buit la ka sap. Ban dei ka jingrem u saw ka dei tang ki leader. Dei re na ka personal saw kam dei. Dei ki dei ki leader. Ki ak MLA shu san ngut, ynru ngut, phi la shu. Uwei wa long assistant MLA, uwei wa long assistant MLA, ki la jiwit te. Te ba leh bha men sa kyrchan re ïa tana u kren kai de. U dora ta development nan wa de nan wa biang e bu tat kren kai tat center de i la re men te ba ta. Kuren la du ka mesin ne kuren tat la jrong i kam ne. Dora ta development nan de ha bu kolong mal e wa bun wat i kita men mu ki kam ong pynroi pyn ye ha ka ki constituency long. Ha bu i la ïa kyrchan men te u leh non i kam ba de ha ta. Kyrchan Congress man kane. Kyrchan Congress. Te ba leh bha te hap bot i ta ba leh snu te i ba ne. Hap pynjem ta ki da pynjia ka u soh bu bha de i bot de ju ju la da u pynjia u soh bu bha de i bot ne. Hap na du. Ani ïa kata de la ïa kren de kan u la namar une ba mynta i pat jire namar kano kaba u pat ïoh ri de ban trei namar na ka na ha kawei ka liang wa une u MLA u i mynta uba i la jied mo ne ba la dep. U pat ïoh ri de ban leh kino kino ki skim na bynta kane ka jaka ong i namar ïa ba khamtam lei nga da peit jan nga da peit nga jinan ha kane ka rukom long kane ka sorkar. Sorkar NPP ha ka jingjied la kata mo. So men lehse kane ka sorkar kane jinan uno u ta u MLA na kano kano constituency. Lada u en ha ka liang pyrshah, jinan nga kane ka sorkar mut ka mai pynduna te ka rukom ai ki skim. Katba la dau en sorkar mut ka ai ki skim. Kaba ki khmih lynti kane ka ong dih rung jong mynta de. Ha ka ong ji ong nga de ka lah ban lada nan ba u kren u leh te mut ka ong kylla ka wan de. Kumno ba ka pyrkhat ha i liang da ka biang. No? Ka biang kumno. Ka biang namar ba un ïoh. Da en sorkar da mut ïoh ban ïarap. Kato ïa ki ong income u pynda. Kata nga kong siew nga de ka biang eh. Sa ong kumno ban shaniah wa namar baroh da peit bha ban ka kum long ka sorkar ïa da. Ïa artatien ban shaniah mo. Hynrei lada une u MLA ong i pat da u chim leh nan ba u kren mo. Na bynta ong kita ki paidbah nan ba ki la jied ïa u ju da lada u leh bha da mut ba long ha ka ong ïalam u ju da mut i en kata ka ong shaniah noh ïa kane sorkar da. Ïa ka ong shaniah ong i ju da lada u ju u trei kam bha ïa ka ïa kaba u la kular i paidbah mo. Te mut kata ne kaba ha khmat eh long na kata ka ong shaniah rap i ki paidbah ïa kane ka sorkar mut wan noh ka ong shaniah da. No te te jong ha wa i bru jong kwah spah kwah rah spah te te ka sngew ni la i paidbah te sa ka sngew si si sang si. U ong ba ïoh lehse da rung NPP ïoh ka wanrah ong kylla kan ba ka don ha ka. Oh ha. Oh tip se te te wanrah da wanrah da sa tip se te. Ba da mele shaniah re nu ma u la phet te. Long long se kylla ni. Hawai paidbah la shaniah te u kem shaniah te se. Paidbah ki don ki ïong shaniah. Don ni ki ïong sngew diaw ki. Ha VPP. Nga shaniah re bu ki di te ki ruh asap suda. Ki di sa ki sap, asap suda nga di nga shaniah re. Nga shaniah ïa u Prah. Lait na Prah shaniah re. Shaniah re, lait ïa u Prah shaniah re ïa. Ka mon ïong bru sa ho. Ma di rung ni sa lagi. Nga kan re chi tai. Habu chi choi re sa. Phi ïa NPP phi ji kumno, ka lam na. Kan habu jua kan ri sa ba ïa ta. Shaniah ri nga. Bia. Nga shaniah ri nga shaniah u Prah. Shaniah u Prah. Wa u da rung u ïoh sumen sa ïa ai lem ba dia ïa u bru mar. Wa ai lem re sa ïa i wei wa sa. Ïa hap re sa ïa hap re bi. Bia sa ïa hap re. Ha. Bia sa ïa hap re. Te sumbang rat ne. Ha. Ba heh Gabriel ne. Lo sngew long khunswet na mo. En rat u ïa te. Sa shaniah la hano ne. Na la shaniah ha ju de, ju de la ta sa. Ka long a party ne ka la duh nong ho. Na Congress tu. La ki lu rung khnang wa de ïa ta. Kan ki en de men ong ïa ta wa ong chokit. La chokit da bersih ne ki ong ki en men ong. Chi ki ong chokit bersih. Ai bru lang wa de nga kmong re. Ki ong di de khnang ïa la jong ki ong di de ne mo. Na sa kan bi ye chokit chokit re. La ïa suspect i bru bun di ka bynta ta ne ta la biang la jong chokit. Te ki suspect bynta ta ne la di hawei da mo. Shaniah re, shaniah re no, shaniah no la bes ne wa ye en shong la. Baroh di ki kwah de ha bor sorkar ni mo. Namar da pan skim ye wa be ïoh ai ïoh. Bad khamtam kata la rung ne bor sorkar. Ma Gabriel ka mulu adi pyrkhat ne ïa ne DSC. Ka ïa, ka ïa. Ne DSC. Oh, exam he ne. Ani la por u Bah Macmillan ha o. Wa khlem khut rat ïa ne DSC. La meno meno ka mut ar snem ar snem la khut. La kata khut rat. La hanu ma Gabriel kata ka mut la dei ne bun khut la rung ha bor sorkar de mo. Namar he kata wei nga rang ko eh namar la ye. Ha ïong khut re ïa ne ka mut. Ban ki la chu thung la thung la tu ne. Chu men en ruh he ruh ha nyere dei. La jynjar ne. Lada khut DSC de phi da pass pass re ïa tu de mo. Te komputer kata de sa tat no amen le tu no re de la be ye o. Tau la de bun khut la de ha bor sorkar kata. Ta de cho kam lem i bru. Paidbah bun. Ïa hap re lia ka dei belum ta na. Da kwah re lem ta ki sa dih lia. Nga ka NPP na jylla sdang moj ka NPP na Nongstoiñ nga kyrshan NPP. Tad la sopkan hat katto katne. Tang i no no. Te nga kyrshan noh Congress ka jop. Te la ntu kane Congress wa ka kan buga. Ka long lem ne ka. Dei re ïoh synshar tang i no no mo. Tos ka wei snem dang i no no wat da dang ïa re hynrei kata la dih NPP no la kut. Chu delete noh syndon. Ka wang noh Prah. Ka dei u den mo ko ren. Ko priar to la kut. Te u baroh lai ngut de re te ko bria Doctor Bom, u Charles gitu ro baroh lai ngut la ko. Ïa kan de ki la re. Hynrei long kata long ka buit ne, ka buit politik ïong ki ju ne. Ong kumne kumtai, kumne kumtai, nan bu ong ki. Mynshuwa pynbeit paidbah ha kata te che en paidbah nang rei. La leh sa paidbah nan phi la siput. Wat da pyrthei. Dei u rei te nga roi da baroh. Baroh. Bah saw te u la te la ba en te ka roi ka par hynrei te. Te ki ong ki biro ki ta ki high level te ki sngew ayu kata. U rit u ria mo. Ki chah ñiom beiñ phi. To ïa para ba heh ba haiñ ki kumba ong high level te mo ka biang re u rit u ria te. Chah ïuh roi. Nga la beh shu thait. Ka bria ro. Kat tung chan ïa bro kat pai snem ka mene ha. Chet kla la. Sa peit ha ka dien ha dien ha but. Namar ba peit na na katu ka kane ka election dep 23 peit. Te kane ka NPP baroh ki baroh ki la sngewkan ong. U rit u ria mo. Chah khñiot beiñ te. Ki ong pynlem beit tang ba don bok ki bun noh sha ka ro hi. Ïoh bor mo. Rei te da ksi de, te da pok Khasi Jaiñtia ki tikna rei. Te peit nan hane Nongstoiñ ro ka mut. Mynta na ong pynlem noh ane ka high level te ïa ïu ka Bah Gabriel rei Bah Gabriel la pynjop pat di NPP. Oh kata pan si. Kita kwah pyrshang rat la biang ni. Dan ami bro chi yung kyrshan ïa tuan. Ïa Bah Gabriel. Bro chi kata. Dei rei tat nga. Dan ami de bro chi yung cha kyrshan ïa Bah Gabriel long. Tawa u leh lem ni de sa peit sa hadien hapot. Long lem no. Shisien ba la jop na kata ka party de dei ban neh ka jingshisha kata ka long ka nongrim. Ba uno uno lada u jop na kata ka party de dei ban ïai neh haduh ba kut de. Te hynrei sa lem no. U paidbah u la pynjop te hynrei ba uta u candidate uta u ba la jied no no kyrtong de ba la jied hynrei u ïai neh re te. U sa ïoh ïa ka jubab na ki paidbah. Kan ïa ka development te ka hynrei ka long ka la sngewrha eh ka. Hynrei te ngi te ngim lah ban batai da kumwei pat hynrei ngi shong ta. La chet kylla ïa u paidbah nongthep. Development rei wa long ïai neh beit mo. Haba la long chet kylla ïa u paidbah. Da chi da sngew lem ta. Da ïoh ta development ne da ïoh rei ma kna wa long ïai neh mo ïa ta san snem. Haba chet kylla lem ne de la long nan ki la i khon swet mo la long di klim de ho. Sngewbang rei ong chi paidbah wa. Mshaniah shuh ngi te. Lano lano mshaniah shuh. Ngi peit thymmai beit. Haba la chet kylla de ngi shaniah em no. Pana ruh sla leit mena mo. Ngi pan shuh re ngim kor kpa shuh. Nai thap bun shuh ruh. Mat sngap tu tan ne u lam le ri paidbah sa le mlo yi rit ria nam. Ta sa haba mynchwa na seng Congress mynta u ti hata sa. Ïa sngewbang not bia. Tan u ta mynne de i kyrchan u ta mynne ha shu ne. Shipang ryngkoh hatu, shipang ryngkoh hatu sa. Hale ïong ka ong ryngkoh ong ju ha ka NPP ïa ka wanrah ong myntoi ka roi ka par. Oh, kan rei nga haba yi chwa ïoh rei de ong myntoi. Kyrchan ba kheiñ to mar chnong mar thaw ki khon ki ksu la chong. Sa kan ong ti noh hata, ti noh hata. Nga shu chi kot khubor ne ta sa i pna. Sngew mo ta sa sngew. Bang rat ni man kyrchan ne. Ta long ni mno mno ta pynïai ne hata ïa. Ïa bo paidbah ba ïa kyrchan ïa chu. Hynrei te ong ti u chu khlem pynbna paidbah wa rei sa kan hano. Nga da sngewthuh rei ïa kata. Sngewthuh rei ïa kata. Ïa kata ka ong ïa kren ne. Okay. Nga poi phang rei tha. Em, ngam lah phi ban kyrshan kita de. Ngi sngewdiaw namar paidbah namar ngi ka bud ngi la kyrshan met bad mynsiem mo. Ngi la aiti ïa u, lon hynrei ma u pat de u la phet namar ta ngi paidbah ngi la sngew lyngngoh. Ïa lehse ba la rung ka liang synshar pat de ïa ka don kin ka jingmyntoi. Ïa kata ka ban sa wan tang ngim tip hi. Na ka liang jong nga hi te shimet te ngi lah ban ong ba lada i Gabriel sngew itai mynsiem i ban sngew lem na mynta ka liang ka constituency jong ngi ïa ne pdeng Nongstoiñ baroh khoit lada i Lada i kylla kaba mut te lada i pynsngewthuh bha ïa i paidbah. Tang kumta hi trai ki lah ban phai khmat biang. Kane ka MDC election te trai lah ban rah beit prah phi. Namar ka Congress ruh mynta baroh khoit ki phet seng phet ei kumne. Te ka election MDC te 100% te lah ban ïoh beit prah hi.